Kajing ai ko Blei step yepi ha ka kerteng betiang tam ko jong try Jesus Christ nong penem ba ye ya jongi. Ya ka jingpuson na ka tien ka jong Blei. Nginya puli na ka kitab Isaiah ko nong basaupo ka dekat ka ba arpu pra. Ka kentien ka baong mem shimla tep mem shimla yos ngo. U Blei bymjukut u try u nong tau ye ki bakut ka perthai. Sngo luat lane juthat. Dan jing yet ya ka jing shampang jong u. Ka tien ka jong Blei ka buang ni ya ka jing kali. Shanga bar shapi. Kata kalong hatu yidon em ya ka jing tep shapang ni u Blei ubakrao. Hatu ngila jios ngon em shapang ni u Blei ubalong na bymjukut shabymjukut. Ulong unong tao. Kan maba u Blei ulong tao. But shimla tao yu uladan na bymjukut shabymjukut. But ulong uba pela hado gata-gata. Ladangin nujor bat mangi kibriyo. Uniu Blei jus ngol wat lemni juthat. Unsien habangi perkhat shapang u Blei. Gisngo kumba u Blei ulong kumangi. Haga jinglong jong kado. Ni telot ni that isngol wat. Henry u Blei ubatau yangi. Juthat ong kaktien ka jong Blei. But jus ngol wat ulong tau. Ubatau aka kaba ngila panyu i bat kaba ngimla panyu i. Ulong ken u Blei ubakrao. Hagni ka singi ka bamenta. Kinon kam ya ka ban ken mau ya ka jing krao ka jong Blei. Kinon kam ban pusan ya ka jing krao ka jong Blei. Nong roai samu ong u Blei jus samthia lemne yo thia. U Blei sumar ya ka jing em ka jong abat jong pe. Habangi perkhat shapang ka ni. Namar ba u Blei juthat jus ngol wat. Kadno ka long ka jing kemen bangindon ya kumuta u Blei. Ubala ru banyarap ini haki por baro. Ubala ban shashkore ka jing duai ka jingi haki por baro. Let's say if you don't have a benta jong ka jingi lenti ka ba fisngo kumba u Blei shashkore ka jing duai ka jong pi. Fisngo kumba u Blei yu i ka jing ka jong pi. Ada hagani ka singi ka ba menta. Ken mau u Blei uba fi shakri. U Blei uba thao ya pi. Ulong u Blei ken uba krao. But juthat. But jus ngol wat. But nalor kan ye ka tien ka jong Blei kong. Dan jing yet ya ka jing shampang jong u. Ka ba mat dan bala ya ka ban batay lani ngol thuo ya ka jing start ka jong Blei. Nama ka jing start ka jong Blei ka krao palat. Ka jing shampang ka jong Blei la ban mudur dagani ka jabing jongi. Ngenam la ya ka ban mudur la fin persyang ban mudur ka jing start ka jong Blei pen kalabiet. Namar ka jing start ka jong Blei ka yar baga krao hadu kata-kata dan thaliet ban batay ya ka jing start ka jong Blei. Padhang ni ka tin ka jong Blei kong dan jing yet ya ka jing shampang jong u. Ka ba mut dan bala ya ka ban sngo thu la ni perkhat ni mudur la ni yu i la ni ya ka no ka ba ubre ula ya ka ban ringdur ya ka jing start ka jong Blei dan thaliet ban batay. Ni don ya kumuta u Blei uba start hadu kata-kata. Hakani ka siya umenta. Kan mau ka wena ka jing start ka jong Blei ka ba lapan pao ka ktien ka jong ukalong utip yangi baro. Baro na pleng jongi ni don ha ka jing tip ka jong Blei. What way unyo ukli uba hab na ka kli ka jongi ru. U Blei utip. Pada ka senjam jong kita kiba iet ka jong u. U Blei utip baru ya lambat. Tadi na takadaw ni ka singi umenta. Shania ha ka jing start ka jong Blei. Wanam shania hala ka jong ka jing start. Wanam shania hala ka jong ka jing shampang. Shania ha ka jing start ka jing shampang ka jong Blei. U Blei unyo ban kirku ya ka jing em ka jong pi. Tu ai ba ka jing suk ka jong try kan longa pi ka singi baru ka way. But what nom klet. U Blei u iet ya pi kumba pi long.
Amen.